tu ai ba ka jing ai ka jing suk ba ka jing sneu try kan long ye pi kat ba pidang ngap ye ka ni ka ktin jo blai ka kubor ban kren ni ka por ka long shaphang ka Iran hakani ka kerteng Iran kawan na ka kerteng Persia lani elam hakisnem ki ba menchua lakhot ya ka hima Persia lani ka elam but ya kani ka jinji ka ba menta ka ba jia habdeng jong ka United States but ka Israel bakila ya letma Persia ya ka Iran kala dan lupa ka jingtho ha ka ktin joblay bar nga kwa ban puli ka Bible ba pila ban snotho balay ka ni ka jia kammer setia babaro ka protei kan jia tang na mar bo briu rai tang na mar bo briu la ban le tang na mar bo briu la ban penjot klem ka jingtip joblay kanam dan ka no ka bala ban jia ha ka protei namare ka pertai la thau do blai but yo briu la penya do blai ka Bible gong war ka donut usim la penya do try kum ka ha ka singir kum ta ka sim jo sim ka don ha ka tiu try kamla bad ya shwe pan te kum ta tung ini pet no bat ngan ka tin jo blai bangila ban yo ye ka juba balai ka ni ka tma ka jia barkai ka ban jia ye ka Iran nang ni syakmat balai bal atak ye ke Iran balai bagi United States bagi Israel kawan ban hiat ma ye ke Iran balai bagi jingpen jot kawan hadu katne ye ke ni le tulpa do Jeremiah daki hajasnam ki bau le tulpa na du ka por do Jeremiah hadu ke ke por kawan jia now Jeremiah ka lenong ka basaw po kanday ka dekot ka balay po saw kong kumni ka ktinu try ka lawan now Jeremiah nong itulpa shaphang ka elam ka bamot ka Iran bamenta ha ka basdang ka jing sensyar sede ka yaus im juda ka da ong kabot nadu da ka por basensyar sede ka ya ka jing tulpa lajia kong kumni wong try kipai ka elam ka bor ba kong san jongki kamot ka Iran ka bor ba kong san jongki bada lor ka elam halor ka Iran ngawalam ye ki saul air na ki saudong ba kabneng bat ngan pensa kamay ki shekidegil air baro bat kanam don ga jai benriu ka ba kita ki bala penwir jong ka elam kin amwan shaka hakani ka dekot balai po san nga kwa ba pinyo i try ong hakmi ngan pen kenya ka renti ka elam ka bor ba kom san jongki kanunu ka bor ba kom san la kalongi ki nong sanshar la kalongi ki jingkabo tiatma ki jikabo nuclear la kalong ya ka ta ka jaka stock umpneang la kalong ka jaka shong jo ki sipai la ni ki different departments la kalong ka nu ka jaka ka ba kong san e jong ka Iran on penjat on yatma bat ya kata nila yos ngau bat kan senang jia hadu ba on penwet pom ya kata bat pendep ya daga jing tulpa di nang ta ki briu jong ka kin pen sakama keleng andon ke jing pen sakama keleng bat kumta ko ong biang kumni khat balai phau nyau hai oblei wong bat ngan pen kau ik ke lam hakmat ke nong shun jong ki ke ka bajia kalong bau try un one ban yeng persya ya kita ki briu jong kategori ki bala lenno i oblei bat ki bam tre ban ngai u bat ki baga kti jong ki ka babit snam bat kata ka jing sen shar ka badan bor bat kata ka jing ya klem da itu yau tra
But they Lord jong kani kan wan ka jing shifting jong ki ya kinong shun in petri. But kan jia ka jing penyap ye ki bor bakong san ye ki atir bakong san ka jing penjot. But hakmat kita ki bawat ika jingim jong ki. But ngan penuan ye ka jing sniw halor jong ki. Pai ba? Ngan penuan ye ka jing sniw Lord jong ki. Your snow ke jing yap jong kita ki supreme leader. Lene ki dong sensyar. Ki ba wade in way. But ki lal penlong in shifting iting kau ep agan ke jing jia. On day ke jing batai start jono. But ngam laru daladi ban batai start. Henry la thok gak tinu blay kumunong pen ken mau. Ya ke able la thok agak tinu blay bagin snow to. Bau blay udan aga kait bau sensyar, badi ke bau blay kren ya kata kanjia. Nang tagoang ya ke jing bitar lep jong ngaken ong try, but ngan pa ika white lam hadin jong kitat ondala bamdu yaki. White lam ki nuclear jing siat but ki jing hitma ki ban 1% ya ke elam ya ke Iran adu ban pendu tiaw yaki. But kan surrender, but kita kikam boman jongka on penkot, but on sar on penkoi. Kot balai pupra, but ngan bu yalah ke ket halam, but ngan penduk nang tayo sim, but yagi rangba ong tron. Brain penduk no iti ke supreme leader, yagi ta ke sim, yagi ta ke rangba ki basen syaraka un penduk. Namar baka ji yoken ki utrai but ka jinget but ki riunget ki badon hakani gari kin wan ban yo ika jisha kri balai lut baru try peniyang ya laga khet hakani gari hadin nang ta Henry ki ski bakadu ngan pen paipat ye ka jinglong brau jong ka elam ong try hadin on sa tay hapat ya ka dar kita pen wir kin sawan but komta kan long hagata ka jinglum lang bat ka jong try. Tiga ka bang akwa ban tu pi paralog ke bior snow but tung in one sugar ktinu blay. Tung in pek ke ka ba jia ka pertay la thok lut ha ka Bible. Ka ba dai spang ka jinget jongi spang ka jing im spang ka jing im ka pertay spang ka peneng spang ka dujok spang ka jing but yo try ka jing le ye ka hukum try but spang bar ro ka bagi day u try la dep kren. But they have ba ula dep kren yin ha ban pen kongu ila de ban pen bet ila de yin am wa niang yin am wa dau yin am arku ye ka ktinu blay yin am wan ra ye ka nuk na ideology la jong lani ka self interpretation ka bangi la ban batai ka bangi snowbit Henry tung in one ban pen kongu ye ka ktinu blay Blay un sensyar ka Bible gong blay un yang ginong shun gin safret but you duai ru nang ta ki bangat apo Iran bau blay un sumad ye king you duai dan ka tma kan kutno you duai bau blay un wan ra ye ka jinsuk ha ka ba ka Amerika ka Israel but ka Iran kin wan shaka jing snow tu jing mot ban pen sange no nang bag balului kin nam yap itu wai na kabanta ka Saudi Arabia itu wai nam tag tu ki Jaka ki badon ha ka West Asia bau blay un control ye ki tu ki ri baro namar gi dam kwa ban yo I ka jing suk halor ka tu ka region halor ka tu ka Jaka bat bakata ka bala penjot on pen mahapat bat ia ka jingsuk kan wan kinong sensyar ki beriu blay kin sami hakani ka elam hakani ka Iran ki badip yo try bat wan ra ia ka jingpen im om tang ia ka tu ka ri ba ki regions ki badan saudong Henry wat ia ka perteru kan yo ibo try ulong blay gitwai na ka benta kan ni ka tma bakan sangeno kan kutno but bau try unri pen im yaki you don ya ka weipat ka kubor ka basno tenat ka long bau wat lada ka ni ka ji and try
Haga Bible kitab jing men pau ya tu bau blai unbat ya ka kneang baka namlong ke jingker du kada du bagi kali kene asurok kada du bagi briu kena bendan kam kali syu kada du bagi flight kena mla syu ban her kada du bagi train kena mla syu ban yat kada du bagi taye bro kin stop lu ki machine gai kan nampat jia kena gepor namar ni kan sajia pat ha ka jinjin jarba kat kom ka kitab jing pen pau bau bleu sumari ko umpneang bat bagata ko umpneang kanam patlong ka jing kot kan ka jing du na ka banta ban pendon kam ha ka pertai bleu ker ko ngan duai driving a duai ka te jisu nam ta ka jing sukno ka thma ding jong ka Amerika, bat ke Israel, bat ke Iran, bat ke jeka ki ba marjan juga Saudi Arabia, bat ru tribe ke UAE, bat ki benta baru ki badon po Iran, po Kuwait ko tribe, bat po Dubai, bat ki tu ki jeka baru ki bat trial lakta dengan ketma kan wan ra ka jing suk saja sinpat blai tu de kuru kenang ba kata ka jing sumar jemekan wan kui ki kristani badanang tu ki breu badanang tu ki muslim but the way but the judge penriu try kin pai show try kin kala ka bamut but in your e pat yo nong san shar but debiam on one man san shar haguru kom jo ka jing suk but hagalenti ka badai to ku ko driving in ngai kam hai ga tin jo me haga karteng u jisu ngaduai amen.